Hato pinget baki pulit ki ong bai insa phira iyap bai urhi ha kate ke jaka. Ladau teu kena upenyap hi lane bat ki patnar jong u ngate ngam nget ngas ngoma ba naba ka kai pot baki pulit ki pen snow kala long pen ban tangkum ban shu pen thame ngatarai bubun balang ru soi hap ya kate ke kai pot ban shu ong bai insa phira iyap da ka ba shu ur bat nguj naba kat kum ke jing batai ku pa jong i im sham ladon ha kate ke jaka ha ka por baki yawan bat sakawai bau tu khna ru la thok yaki habakum ta phin ngai ban ong bai sa phira in yap da ka ba shu ur bat shu nguj lada phin shu ya ngap jar kane kan sanang roy bat shisin ka sngi klem pep kan sawan kiuru ha ki tingkong ying jongi lada ka an kam perking bah kan pens iringi bat kan sapoi ru kapor bangin saya bam para khasi naba om sham ladon kinong bishar ki batikena lada kane ka jing yap jong in saphira kan shukut no tangkum ka drama ka bu jing ma ha ka im lang sa lang ya ki khun ki kti ki kin thai khna anang ne shakhaman lada ka an ka khin sting palat shaphang ki kam yap bat de kane ken ka takalat ka kabuk ser jong kinong le kam snew ba ka sanang roy nang san kat badang mi kisngi namar ba ki yo i bat kitip ba ki pulit kinom kem bat kinom set hi yaki bat kinom pen idur hiru dalele shaki ba kumta ka pensuk bahaya kinong le kam snew namar ba ki pulit kimnut ban penja buram yaki hanrei lada mangabat ma phi ngin le kumta ampat sep ka sngi la poi sha along ngisu thu ba ka an ka hiar bah laha ki kam tu ki kam khayi drok kumjuru ki kam penya briu na kata ka daw ka jing snew kat badang mi ki sngi kanang roy bat ka basong si ba ka long kat kum ka kai phot ba ngi la yo sngo kam shem la ai jing hun bat kam pat long ka ba shai ban ong bai hybrid saphira in yap da ka ba shu ur ban ngoj kata ka jing bishar ka bom la ban pdiang na ei kate ka kami bat ka tuj hato ki pulit kim yo i kim dan jabing ban perkhat tang ya kata kat ya ka kamyap kat balap ya ka met breu ba sha penyap ki ong obayap ba sha thangan obayap ba ur kam judon ka kai phot ka batikena larakan ja ya ki bahying jong ki babat ya ka an amdan kam mano ru ban batai kin pelut por bai arsha ban ya ka jing sha penyap uraja ha ka sonam Henry ke jingja yaurit urya hap sngap na syasiat ki breu siu de kapisa namar bakim kwa ban pensisha kane kerkum sanshar kan sa snam ha kawai kesngi bat lada omdan bakit bat penyap yai hybrid in saphira lengdo mau nai bat leng ba ka jingirap jong te khna mano pat balaburi yai te khna hadu shisngi shimit hato kat ka kam penyap breu kede ka kam kai mo ban shu ong bai khlat da ka ba shu ur ka machine pos martem de ka machine tat ka bom ler hai eru em bat ka bom shem lala ban won ra ye ki kai phot batikna sngulong thamula pan ban sngap ye ki kai phot na ki pulet shapang ki kam pen ya breu la long kum ba shu pharya ngi ki pai ba kum ki nong song snong ka jalangi sngosi bayo kum kite ki jingja kin wan lap ha ki long ying long sem jongi ngas ngo shifting ba namar ka an kam dan ka batikna buntang ki an thok suda ban na lor kate ka kai phot ni tip dang don shibun ki e shalandat shapang ka jing sha pen yap no jong hybrid in saphira ngim sula ngai ban ong badai tang khna bat ban shuyap da ka ba ur bat ngoj namar baha kapor ba ka shnong ka thau ki ba yinga sem ki wat ya ka hybrid kim lap henry andalaman step pat idon hangta sngo shir khai utaw khna udai ban phlahak bat no ulayele ya ka te kampap kam sang bat ka balingo kumno ki pulit ki hun kat ka kampen yap ba ka kmi jong te khna ka pen ksan yalau jong khun da ka boong ba kam la ban ngai bau khun jang ka un pen yap ya hybrid saphira Henry ngin sai pet ke ai ba ka tanal pulit kan shim ya ka sen jam nang ne shakmat hato ki UNM ya ka sabut batikna baula penyap no yai in saphira